Flash bun fi bro te hakne ka video mta ngan tip epi spangane ka result ka bade jongka head constable jongka CRPF mo dan fi ba apply kane ka post recruitment fill of vacancy for the post of ASI steno but ka head constable ministerial in CRPF examination 2022 result of computer based test te kitu ki ba apply ho arjar par to exam ho arjar apply te ki apply nam ta kane ka head constable ma te la don na pnang pi phim tip bakal ami result ma ki don ki bakali te sa check na po official website nga sa po kaling ha po description rec.crp.gov.in te nga sabu ro ha po description kan mi tik kum ne hi kumbala pini kum ne te fishu klik be ka tu wa type te nang te ka farsi kan sa yo ya kane ka PDF form PDF result kan temta kanang dai nang computer based test murga MCQ result jong ka ba vitho ka exam then ada pang nebde kan sa don sa ka typing test kan mang de ba jong ka head constable ka don ka typing test dam ta ka stenographer ki ba apply nem ta stenographer ka don ka shorthand test te da don pang ki apply ki don ki ba kali yo phim tip ajing sha ki ne result phi ban check hima phi ki ba yu tang ba bun ba kali te ngala pen page ngade jong ka ne hi page unta thai ki don hi ki ba qualify nam ta ka ne nap nang khasiru tamba ki bun phamo nam ta ka nam ta ki stenographer don ko ba khat nyo hajar ki ba qualify bat nam ta ki head constable ministerial ki ba qualify ki don hadu ba rup san hajar ai bun ha te kin sa pentip ya phi nam ta ka typing test kan sa yut phila ban check lane login ni gitu ba ki ID ba fi fila ai yu phaban check pa na po official website nam ta gi detail gi de ba kata mo nam ta gi jumtip gi ba khamne hangne kan don artli ki yo don gi ba khamtip ka don ka appendix A muka jrong bhaga list but kan don ka appendix A list of candidate as per merit for typing test for the post of head constable ministerial exam 2022 tekan ka appendix B but appendix A kada jong head constable appendix B kada jong ka ASI stenographer assistant shop inspector tesa kan ma check tengala 11 check kumbangala ong phi ba khatnyo hajar ta SI ba nam ta ka yu dan rup san hajar ngot ki ba yo te ngala check tu kan ne tenga yo tanga tu kan ne ki khasi ki ba ong ne te ki don lang ha ju hi ulan mla shu ban wat le barot maram tip ban yo tikana tek tik ba apply sakan ma check number jong la de ada pinang kan ma kadem card jong phi kan ma roll number jong phi te phila ban chu type be direct marka jrong makale sadu nrup san hajar ngut te don tang nam taka appendix kan jong ka head constable te kine ki banga yo ne ki bre jong khasi ki ba don lang haga ju ne cover mur amren song ozwen ardingdo lajok thiomar banyang kane Agnes Fibalari Duya Wanebok Lingdo Maunai te ute Glen Dovrior Pachiang tengam tip tu denam derang tip te kini ki basyu ajan komne mo ngashi wat random hi kinang don ki wero ki ba ajan komne te ba kina kini kindon lang khasi don lang yuru ki ba apply kane te sakan ma one check ye kane ga result jong ka head constable la bi apply te sakan ma one check lam ta dulu lembar ne lam ta keteng la de ne lawan wat baik di kaling sebut description nang klik itu kaling la poi bedera klik itu PDF la yo be jaga result tangi ni jumtip tulis